Kini kedai ke All India Radio Shillong ka khubor ban puli da ilustratas im kini kilong kimat bakongsan jong ka khubor. Kentu Menteri Rang Bado Narendra Modi yakipat nong song shnong bakin bo DP da ka lama lairong jong kari India ha ka social media kum ka da ka chingra khelang ya ka har ghar tiranga. Baro shispa prabo khandai tali ki jaka hikaya lekai bakan thup ke National Centre of Excellence ki Training Centre jong ka Sports Authority of India sai bat ki Extension Centre jong ki kilom ki balabit labyang na kabanta ban pentri kam ki scheme lekai sports bapher ong ka sarkar pedeng. Bat kentu ka Khasi Hills Autonomous District Council ki HADC ya ka sarkar Meghalaya ban pentik na ba ka jing pinya le ka Code of Criminal Procedure CRPC bat ka Code of Civil Procedure CPC kam dai ban kta ya ka bor bat ikhtiar jong ki District Council. Menteri Rang Bado Narendra Modi ula kentu ya baro kinong song shnong bakin penkala ya ki DP jongki ha ka social media syaka lama lairong jong kari kum kadak jingra khelang ya ka har ghar tiranga. Hau kerwo balapha nin kesngi Menteri Rang Bado Narendra Modi ula weri ki brio lang ba ka har ghar tiranga bakin penlong ya ka jingra khedam nyau posan snem ki jiyo lai lut kari India ka ba shongkun bat basakan ma. Hakajuk kupor Presiden ke BJP JP Nadda bat Menteri Katanat Information and Broadcasting Anurag Thakur kila kerpat ya baro kinong song bakin pin-i ya ke jing-i bat jingburom ya ka lama jongkari da ka babu ya ka dur jongka hai ke social media account jongki. Ka sarkar pedeng nin kesngi kal ong ba baro shispa prapo khandai tali ki center ni ki jaka hikaya lekai bakan thup ye ki National Centre for Excellence ki Training Centre jong ka Sports Authority of India sai bat ki Extension Centre jong ki long ki balabet labyang na ka bantaban pentre kam ye ki scheme ba pher ki be day ba ka jingkan tiu ye ki jingla kai sports jong ka sai. Haka juba bala shutho bala arsha ka Lok Sabha Menteri Katanat Youth Affairs and Sports Anurag Thakur ulong ba prahajar shispa khat khandai ngut ki samla bat ki khinna badan sam haki kamele kai bakam thup lai hajar shispa saphon reu ngut ki kanthai kila sha hikai pentbin haki arpo pratali ki jingele kai sports. Ulong ru baka sarkar kala shimbon kilat kilanti ban pinbiang ye ki jingdon kam jong ka sports da ka bawan ra bon ki scheme kum ka Khelo India bat ki jing a jingharam ya ki National Sports Federation bat kala mangru laispa tali ki project ki ban pinbiang ye ki jingdon kam jong ki jingela ka sports bapher hakari. Menteri Rang Ba ke Manipur UN Biren Singh ulong bahaduk mentala la ban pendam 1.1 kilometer ke jingkiar sainarsya hakaput India bat Myanmar. Ya kani ulayathu haba jubab ya ke jingkali jong MLA ke Seng Congress UK Ranjit Singh hakayang darbar thawan ke jalla nin kesingi. Menteri Rang Ba Menteri Rang Ba ulong ru bahapo katanat korbari ke sarkar pedeng kan saker sanarsya sa 0.0 arlai kilometer da ka betre lang bat ke sarkar Myanmar. Halor kawai pat ke jengkali Menteri Rang Ba ula pentip ya ke yang darbar ba ki jat ben reu ret pat ki badan hapo ke jala ki kentup ya ki Muslim, ki Kristan, ki Jain, ki Parsi, ki Buddhist, bat ki Sikh. Shosho ulong baya ki Industrial Training Institute ITI ka ba Halilong, Hathobal District, latay hapo ka Skill Labor, Employment and Entrepreneurship. Bat ka ajeng hikay hakikam kum ka mystery ding snajing snad akakti ki kam penwandur bat pendat pan ya kanar bat kiway te. Ka Dr. H. Gordon Roberts Hospital Jayao Shillong kala pelat hinin kesngi ya ka website jongka bat ka documentary ba arminit syapang ka nihi ka hospital.
Habakran kum konsan hak program uba Ebenezer Lengwa uba long udukhat jong executive committee jong hospital but ukhle jong kanhun e-governance kajala Meghalaya ulong bakjing dan ya ka website kat kum ki jukmenta kadai ka we ne kisen jam bak hospital kalashim hagane ki jing rakhi ya ki jing dap shispas nem jong ka uba lengwa ulakan turu ya ka hospital bakan bot bha ya ki kendon ke biadai bat ke jing bo bha ya ki jing tep bat ki kam ki jam jong ka hospital kani kadai ka All India Radio Shillong ka bon lam shapi ya ka kubor Ka Khasi Hills Autonomous District Council KHADC kalakan tu ya ka sarkar bakan pentikna bakjing penyar ya ka Code of Criminal Procedure CRPC bat ka Code of Civil Procedure CPC kam dai ban kta ya ki bor bat ikhtiar jong ki District Council Habiakran bat kinong thok kubor u Chief Executive Member jong ka KHADC ubat Tita Starwell Khan ulong baka council kalarai ban pha da ka jingtho hakabia day bat kani u Commissioner and Secretary jong katna District Council Affairs ulapan long jihalang bat kilai tali ki District Council jong ka jilla hakaba kiliatai halor kani kaman Ka National Commission for Protection of Child Rights NCPCR ringkat bat ka State Commission for Protection of Child Rights bat ru ka Borpenya District jong ka West Garo Hills hanan ka sngi ki lapanlong ya ka program penshai bat pensung thu pai ba halor ka phang ka jingya khun persha ya ka jingde bat khayi ya ki khanna ka balong ru kum shibanta jong ka Azadi ka Amrit Mahotsav ya ka program lapanlong ha District Auditorium Tura Unong ajingkran haka program urahul pawa ulapantem Baka jingde bat khayi yaki priu kadai ka we na ki kam bomman ka balakiu step ha na lor ka jing khayi ya udron bat ki tiar le ulapan sha bat batai benya ru halor ka jing khun persha ya ka jingde ne khayi yaki khanna ka jinga da ya ka ne bat ki we de ki an ki be dai bat ki khanna Deputy Commissioner ka West Garo Hills Uswapnil Tempe ulong badan kam ban penlong bon sen ya kum kini ki program khnang ba ki brio ken tip bat shampang halor kumnu banyada yi ki khnna na ka ba sha de ne sha khayi Meghalaya prapo khandai ngut ki brio kila yo thma ya ki jingpang COVID khat khandai hingnen ka sngi bat prapo san ngut ki balakon Kibadang shitom menta ke don hendriu spa nyo pon riungun bat shimla yo jingtip bandon bakla. Haka jo kapor ke India ka pet ngor bha ya ke jing sapriang jong ke jingpang monkeypox. Menteri Katanat Kokot Kekya jong kesoka pedeng u Dr. Mansuk Mandaviya ulong bagi don prangut kibriu kibelayo ya kani ke jingpang hakari bat kesoka pedeng kala shim ki kendon banyada ya kani daka bapinmi ya ki kendon jingbetha saki jella bat pensung thu pat baru syapang kani ke jingpang Ka All India Trinamool Congress kala kentu ya kesoka Meghalaya bakan shim ki smart meter ne ki Energy Efficiency Services Limited ki badai jong kesoka pedeng ki bapinya ya ke project smart meter habarok kawai kari. U Chief Whip jong kalyang persha uba George Lindo ulong ba kesoka jalla kalale hi tang marwe ya kani bat khot tender haka kerteng ke MEECL na kabanta ke jingbu ya ke smart meter. Uba George Lindo ulabu jingkeliru halor karam ba aspa laipo arklur tingka balashim nak Asian Development Bank na kabantaban bay pisa ya ka project smart meter ka ba haka jingshisha kadai ka ba yoe na ka sorkar pedeng. U Deputy Commissioner in charge ka West Janta Hills District u Khasi Boro hakala sing play ula pelat ya ke jing sedang banlum jing tip ya adhar na ke nong tep vote jong ka West Janta Hills na ka benta ke jing penyaso bat jing penshisha ya ki kerteng badan hak thup kerteng ki nong tep vote Uboro ulong baki Election Commission of India kala shim ya ke ne karukom trekam kanang banlait na kinu ki jing bakla haki thup kerteng jong ki nong tep vote bat ban penlong ya ke jing tep vote ke bakhut ke basuba Ulapan ken mau baka jing penrung kerteng hak district ban yo adhar kalong ke basuki bha kata tang hendriu pau na ke shispa
Ko office jong District Election Officer Southwest Khasi Hills District ru kala sedang yak Aadhaar Authentication Program ha mau kerwat. Kato ko kubuar kalakut nak All India Radio Shillong.